ya u virus ru tieng ya ketika ru tieng sakat nuken ini empuni ai ketika covid khat khandai kanoy kun persya ya kini ka khlam ki board district kila khanglat igir khot ka Riboy Youth Federation lane ka RBOF ban kiu feslong ban lichimenta ha ka jing on tap don burom yo ba cheres thangkiu ya ka jing khanglat ki board district kila khang ya baro ki kali ma kimbit ban kiu feslong ha den balami ka tu ka ne ki jing kulmar shwa ban on tap ya ka met jong ba che katkum u president jong ka RBOF ba bipul thangkiu ulai thu ba gila sa khang ha ki banta ba fer ka district bat khaddu e hadam side Riboy district bat ha ka te jing du no ka RBOF man simenta ha ka te jing on tap yo ba che ki noyalam ka seng gila patha yo ADC ka district man lepin poi yo sentiu fiyung ba cheres kumba gila thu ban le on tap ha ka ju opor ru ka RBOF kala panlong ka jing sabjar ba arminen kum ka jing duwai ba ka man sim ba cheres u general secretary barem jong ka HNLC bakan yo ka jing ja thai masih junam kong ya tangi penpau ya kaji susi ha kabiri ba kijing bam sya yangi bagin lek bendon bentalang ha kasngi on tap ya kamet jong di ba seri starfield tangkiu hendre ngimong pat ngimbi pat tagi seng di ba ngilong persya ya kajing penia jong ka district administrative nama la kaliang juki nak kapor sakpor ngidon kajing itrelang hendre hadin bang ilaya kenduk ya dipulit di bari nom sting tiba hang yangi di bangini seselong hadin kecing ekran baki kilasa ini kumbaki ngala ekran mental ni kidhon kilasa ini bakin lek tang alai kali hande wat kata ru on baki kilasa ande on ngila poi pan hang ni hapo dam halat lat umroy keju biang nakaliang kulit kibat biang ini bat nakaliang magistrate ibadai ru ADC jong ka Riboy district ila kerpat la yak nila poi kajing ekran pa ilong ba kadon kajing mi kajing kelumar kajing thermar ba kimkwa da kalian jungi ba kandon kano kajing mensau la sibit la jia ka he kajing yaki habo ka thanchlo kena kalian jungi ngila kerpat biang bakin sya lumno sekali hari hadin baki don kajing ekran la kalian di magistrate ya DC na poslong la set DC na Riboy DC hadu arsteng lai duna pa isono ini bagi lasya sekali. Dan hari kalong kaki baru bantip bat habangi ini pat lemba ka live ka bagi lason menne haga social media ini ba ya kemet kilasai haga jimbitan la kalian bun baru kidkhot ngila aino sentiu haga kali jong magistrate bagi pulit bakin penpoi no maki ya ka ya sentiu ka bangi dal jimut bangi ai ha te hang lu sintep jong iba cerita full thank you Andre tang sikintin ka bangi ni ai ka kubor sa ka DC ban borom jungi ba kamdei ban mudur lan mut sniu yengi isang phalang ha kanu ka benta ka bangi ngidon kamdei ka jingmut ka basniu ka bangi mi menta ka sngi ban lek ban ya simbentalang ha ka sngi le on tap ya iba ya kamet jung iba celestial fel thank you Andre la kila bu lupa ka mensim ba kijing lek juki RBOF kalong si benta ka bangin lek ban pengklumar kalong KK ka bamla ban peliang na kaliang jonga kumunong yalam bat na kaliang jungi kum ka Riboy Federation bat ka jinglek jungki hi kawara pa ya ka jingma hapo ka Riboy district daga bakin nisang isi kinong soksong ka Riboy sampai kun sama ka Riboy kinsang isi pat kinong penya ka district administrative bat tumju ya ki police department ngim kena beberapa ki polis kena balong tunjuk andai ya ke ji penim dasni pat kawara asia kata kaji tharai sniu ya ki khot ki ba songset ya ki khot ki balang kulit ki mense kasnam bakidong bakidi ki polis hi barabor ki bawara ya ka jingle donbor bat lemba kani ka jingle jungki katip sai ba kadai hi ka jing penbena na kalian ka sarkar ban menomsya ya kum kani ka sngi ka bangin don bentalang ha kate ka jingle leon tap ya kamen Telese ngiru baro ki jingjia ngim keno tang ki pulet ni keno ru ya ka sarkar bat naru ka jingjia ka basya penyap ya iba Sheristar fel thank you ngim keno bakila pande ki pulet andre ka hi ka jing ai bor jumpi ki beriu jong ka sarkar ba kumju mendrasni kensan la ka penjari ya kani ka section CRPC 144 ru kadai hi na kaliang jing ki bor sarkar om na kaliang jong kita ki DC la ni ki pulet ki rale rai duty
Handre kadehi na kaliang juga sorkar but ni program jur ya ka sorkar MDA but ni baberu banong ba si post na makajing siya la ma kaliang juga seng kongres ni but ba ngilakmi ba kajing wara kajing kela jing sorkar kan wara kajing kela kajing songsuk but ha ka imlang salang baru kowe handre kai ka bangi ipat hakini kisngi ni siya ba kani ka sorkar ru kalong kumjo bad kala im tang kam business ke jongki bad kam sim la den bani trelang bud kipai ba banwara ke jing stu ba ke jing jan pai ba ya kum kani ka sarkar na kalian juga RBF ngimla ban priang bad miso ban program ya ki ke kani kubar ka ban kalian ka RBF ka don skau ka sarkar